Kublai pi baro shkathup kubor jungi ka DBMN TV. Kimat ki bakongsan mentaka sengi kilong. Dawa ki shipai bala shong that ban pentre kam ya ka one rank one pension. Penpai kala ka HANM lai spangut ki barjela na New Shillong. Sedang ka ikfa ya ka tayo lekemen ki samla puli hatura. Ban da ka jingsuk laloi ya ka jing e ka shnong paham rio. To mentang ne phaj ki khubor ki bakhamnya. Kishipai bala shong that ex-servicemen hakalai tarik jung uyayong kilaya kendu hakajingalang kabala long Hamizo Baptist Church Auditorium Happy Valley ban rakhe ya kasingi bakerpang bandawa naka sorkar India ban nakatanat yadari Defense Ministry ban pentre kamno ya kajing siu by bam temmen lani pension halor kanong rim one rank one pension ya baro kishipai bala shong that nadu ki officer hadu ki langrut. Kani ka kunhon ki shipai bala shong that kila ai ru ya ka jingkershan ya ki jingdawa jung ki shipai hakeleng kari India ban penbait renti ya ki rukom siu ya ki jing mentoy ba ki deban yo habaro shitulup kari India. Kumba kalong menta laong ba ki don ki jingno shiliang hakrukom siu ya ki jing mentoy ki baya pher hapadeng ki perton shipai. Hakani ka jingalang la penlong ya ka Joint Action Committee JAC ka ba kentup ya ki dekot na ka perton shipai ringko duriau bat sun na ki jat benriu Gurkha Khasi Mizo Kuki, Garo, Assamese, bat kiway ban penjur ya kijing dawa jungki, wat ban mi hasurok lada ka sorkar India ka kernga ban penbiang ya kijing dawa jungki. Hangna po Meghalaya tang kibabon ni debanan ni nasor, badai ke emergency tang laisi pentip te kibabon yang kibawan ki Kuki, Khasi, Gurkha, Mizo, Paite, kibawan na jentiar bidan hi, bawan na Mokorwat, Nongstein, Riangdo, but riboy kiwat. The next lada ayu tekan sahe susu menyawan. Dari yawan tengi tak kau hujan itu. Nomor la include ex-servicemen video and dependents. Kemudian ki spy bala song Thai, Indian Army, Indian Air Force, Navy. Komentar kas ngilei baru kari India. Ki bomla syari India banlai Delhi. Ki syam bat ki meeting bat ki protes. Haman laki district bat ki state. Ki bala ban poi sa Delhi gila le bat ki bajan na Delhi menta kasila sab ar sngi gila syam satai sa jantar mentar kadan kamadan baka sarkar ka aila kiti makin syam maka hoy pidi ban so to awar op 1 rank 1 pension kamot same rank same service and same pension kaju lada day o hawaldar utrai khasan senem ude banyo prakhasan gaju lada day wa arbusau senem pra arbusau senem gade gaju kalong pemtar example kuban na Delhi what ya kan real tarik pada Supreme Court kan decide kan rai ya ka MSP kumno kan rai kan ai gaju bat ki officer jesu bat jawan ne kumno ada kimla ban rai tengir nghabut bat kitu kuwe kiseng ki bahe badan na Delhi bat memban seven sim permission now DC now SP bat protes na kasulak mi badan na kabanta ka hok lejak nim ong ban ot yano ban minus ya kan na ka hok jang kiwe didawa ya ka jang lajak kene kayak installment kan. Kinoyalam berkidukot kah nyautrap Aceh National Movement HANM na New Shillong Circle kilap palet paino kumbalai spangut kibar jela kibala rong haupur usam joka dieng yong New Shillong East Khasi Hills hakalai tarik yayong. Kipulit na mau diang outpost kilatur marmar syakani kajaka banyada na kanu ka jingja bam sengutenat na baro arliang. Kinongelam ka HANM kila ong ba ki pentre kam ya ka inner line permit ILP bala wanra badia tai hayin bar thawan ka jela da ka sorkar MDA haus nam arhajar khat khandai kila ong ru baka seng HANM kanum sha abat aila de ki bar jela ban rung syakane ka jaka klem da don ki dulir bar ki jing thumu ki bapaka ini hamaरा हम मिलता है साथी भी आप लोगों को साफ रखा जी ने लोगों के साथ कितनी क्या बोल रहे हैं नहीं हाँ दे दिए तो दिखाओ सब कितना वहाँ होटल में हाँ बोला उनको देखिए
आजा ना पाइए ना चलो इधर से बाहर दिए ये तो थे ऊपर चलिए ना Ka Institute of Chartered Financial Analysis of India ICFI Tura kala penlong ya kata yau lekmen nagabanta ki samla puli ki ba Hatura campus nadu kalai terik hadu hendriu terik ubna yayong pelajar kerteng Bil Sunina Miktakala 2023 Hatula Miktakala. Kani kala lumpung lekmen kan kentup ya ki jing pen ibor met ki buch natiar drodur shondur ki mobile essay writing top poetry ya lempat bat kiwe ki jing ya lekai. La pli kani kataya ule recommend the academic coordinator hakabaki samla puli kile shembanta de kijing ruai barkijing shat ki babunjan kino hikai barki samla puli kila shembanta hakini kijing yako ba pher hakani kataya ule recommend jogani ka school ba Hatura ki samla puli shendrang barkan thei kila shembanta ka jing shong shet nadu kasi basdang kataya ule recommend. Everyone, my name is Yumakose Zimoman. I am from MSW second semester and New House. Today what I've got is the topic is newspaper. Everyone knows what is newspaper. Newspapers provide us information and news of our daily lives or what is going on in the society and what is happening in daily lives. So, there are more types of newspapers. In Meghalaya, the famous newspapers are the Shillong Times, and in Garo Hills, it's Salantini Janera. They are the most famous newspaper in Meghalaya. And importance of newspaper. Kenyan film ram ja straight go straight kabuk papa lagi jambia siang nak makan tanya tu Kinong snong kasnong paham rio kilama dekal air jabo kapasma iutung bha kibala mi na arteli ki dukan dhaba kibala pentu ya ka jabo shikinala katay ka jing pentu kala kata shikadai ya ka kwat ka khia kinong snong haka weina kidong hakatay kasnong paham rio kitay ki arteli ki dukan dhaba ki kenthop ya ka highway to dhaba bar ka sardarji da dhaba nakaliang kitay kinong snong rengkat ka jingya rap jung kinong ya lam ka RBYF kila poi ka jingya penbed da ka basuk ka basan hapadeng ka snong bat kita ki arteli ki dukan hakate ka jingya keren ki trai dukan jo kitay ki dhaba kila kongo ban khangno shwa ya ki dukan tar hado ban penbyang de ki pipe ban pentu ji ki jakla jingai na ki ye jo ki brew hakate ka snong na ka jingya menjur lang lalot ya ka ni ka jing hakane ka dong jong ka snong isma kanam her sinistai kanam her kadong ka jengki ki kerpat nangi ba ngin khang shwe ya ka daba ya kan daba bat hadin balada bende akam bat sapli biang ka daba kumba bakaniat kumba kadiat boros kata hatin layo ni akram ki arti gi try dukan ke gi ni akram ten pir try dukan
Abang ekran bat ki armut kini ki try dukan kini ki manager yang ki atli ki dapa nakali yang juki kamda ngamda I bagindan kata ka kajike khli nakamta ka kwat kya jong u pai ba ke ke bangai I bakil khamlang ki khli kalong ba kamta ka kam ka jam la jong jinda kilalong kita ki buru ki khli kinom kanam ja kam kane ka ban wan kane ka nala ka basma ka ka basma na kini ki dukan ki juki they are earning kini ki pai ba ki suffering de kane ka long ka ka ba kabam ba na ka ta jong ni kum ki nok shnong hasnong la jong isap kun klut jebo ha gini ki mender ki buan bolasi ki buan kamai kun keji si sega ceka ji Hadin bila sih mengkarai kang ni yati tukan kang kun kata sini de hadu kan lu pot ayaki ban pli kan ne hak pli hadu dah pengekam karai ban khang ini ra bai ka de karai jong ki nok shnong jong kan ka dom ban ka yang jumi ni swai dang ka jing harap ki pada karai ban peli yang kena nalaru asong ini misuan niwan hang ne ban harap iki ban kenang ba kata ka sur ka ba kimnot ban keren kata ika ai ndak kalau kan kejing yami pai ba di pi mentah kasi kalau kan nala Kajing yami pat ba jongi kan kasi na benta kan nala na mari msula asya kajing sma utong na namara pun sin ni sya pang kikon kikti sya pang mut namar kajing sma kunyang jing pang na bami na kan nala uska ni wande mang tu teki wande magi marba mardi jongi ta nalarang taru ta kajing sma utong ka bam la sya kini kunyang jing pang kin hakim marba mardi jongi kikon kikti jongi kin sya pang lun dai nakata kadang yami pat ba entah kasih halo kena kis ni iru bala lami aslam lagi news channel dah tu nak lain pi ke kita ong ni aslam ni try dukan bani ye halo kena nah halo kato bang ila penmi la kan no benai ngi penmi do benai nah hadin arab nai mah hadin arab nai la penmi apa YouTube channel kam tu ngila penmi apa media tang ngi iba kini ki dahaba berarti ki klim lai halor kane namar kata ngi kum gidong song snong ngi so jenjar ban ngi so lang aman sim ken namar ngi sutan man kas ngi kale arja kleta nakata kadaw ngi Hadin balayo jingtip bakhat langut kinas ANM naki khatway tali ki Primary Health Center PHC jangka jilla kila sha weng kam naka Karuna Trust ka kunhun khayi bala shimwai man penya ki PHC haki thain nong kendong ka seng Neutrab Youth Council HYC hakalai tarik ubnaya yong arhajar arpulai kalalet ban khang talai ka office jangka Karuna Trust kabadon hajili shop nong thamai Habakran Shakilat Pathai Khubor, General Secretary ke HYC Sengkme ba Roy Kupar Sindram, ulayat hu ba ka jingweng kam kini nurse klem da ai por shu ka kta shi ka dei yaki ba ka lawe ka jongki kham tam tu ki bala trei palat ka shi phau hadu khat saus nam. Uba Roy ulayat hu ru ba ulayat kran ba unong penya jangka Karuna Trust leng ba ka phone ha ka ba ula panpor henre na kalyang ka seng kala dawai kini kinong penya ban ya kendu ya kinong yalam jangka seng ban ya penbet ya kanika kam. Ya menta kumne na kalyang kaseng kala khang talano shwa ya kane ka office jangka Karuna Trust. Jingwan ga jongi na kalyang jangka seng menta kasi ya po ka office trekam jangka Karuna Trust. Kumangitip ka Karuna Trust kadi gawin ki trust ki ba ka Sarkar Meghalaya ka IT ban penyat ki PHC ki badon ni po Meghalaya. Kumangitip apo rilum khasi ba jantia ki don khatwi tlik PHC ki ba ka Karuna Trust ka penyat. Hakaba katungi ki doktor, katungi ki nurse, ki NM, ki GNM, buat kiwi ki nong tray. Lengba kata kajing yate agreement baka Sarkar. Baka Sarkar ka belut ka ai ka Karuna Trust, ka kamjo Karuna Trust kalong ban penyat, kumno ban ai kajing syakri ki ba nong snong jong gitu ki snong ki bahab apo jong kini ki khatway tlik PHC. Lengba susi kalong bang yo jing tip hakini ki sngi. Ba kidon kumba khatlaingut ki brio ki jongi. Kidon ki bala arang ba, kidon bedang samla, kidon ki bala atre, kum ki NM arsnem, hadu khat sausnem. Ngiyo jing tip bakansan gani Karuna Trust ka pha ki termination letter ki banong banadu ka sitre ubnai April jong news nam arja arpulai phimla shu bantre hapo kini ki PHC ki ba per ki ba kini ki beriu ki jongi ki tre. Onang ilawa jing tip ngiyo jing tip ba kani ka jing weng ye kini ki beriu ki jongi kala sedang shwa jong mentau benai. Dari namar ba kala don kajing pani ki kuat ka boong ba kala don em kajing betha nak Sarkar ban weng
ya kini kinong tray kibadai nak dok kasnam ka jongi bat kibadai ru nak kiwe gijai benrio ko mangitip ngi kidon hadu ar penyungut ki basa weng na kita ki ar penyungut khalangut ki ki nak jai benrio nyok trep ka jongi dangi wat jing tep ki ong ba umdon kata ka kot nak sorkan ri kendit kensan kalami kata ka siti ka bawan nak sorkar ka lai puai trik jong mentau benai ka boong iki ban shim kini action ngim tep ngi so thu kat kum kini ki termination letter ki bala mi pat ki bala ai kini ki bri ka jongi kalong ba kin tha ya kini ki NM baki dei ban sange no na kajing wan tre ngi PSC kada ko baki ai ga long ba kini ki NM ki bala tre menta shipho hadu khat sausnam ki don ki bateri arsnam bakim simlala ban wan ra ta ka registration certificate baki affiliate Shakina Nursing Council ni so thu baki don kami ki certificate lani kata recognition na ki Nursing Council la kalong na ka Meghalaya Nursing Council lani na kanunu Nursing Council ka baki ni ki bri ki jongi ki la dep ban puli ndrei hakum ka jing sngo namar kat kum ka jing tip ka jongi ba hapor ba karuna ka khot ya kini ki brio bandrung kum kita ki nurse lani ki NM ha kita ki PSC ki ba fair hakapor ba ki let ban interview kim shimla pani kita ki registration lani kita ki affiliate ki certificate ban affiliate Shakina Nursing Council kendet kensan menta hakani kapor ha ba ki la tray la katas nem kum ngai pi ban shu shabe na kam kalong ke ke bangim la ban pediang akjing sha ki la de ban aipor kapor ke babiang ndei tang si banai la ni ar banai ban affiliate na so thu ka dan kam de ki le se de ki sisnam hadu arsnam ban yo e ka registration ni so ba karuna ka dei ban ai ke kapor ke babiang dei kendek kensan ban shueng kam kalakta kan kta iki long ying ki long sam ki long ki ka kamai ka baki kamai man lo banai de ki post nam menta ki la tre kin le wat kam shu shei kin yo ni kin nom yo shu e ka kam ka snap yo kam ne am haki PHC ki ba per la ni kinung ni benta tika jingwan ga jongi menta kasngi ha jing sang imut banwan ya kendu ya kinong penya jika karena trust ki don kat kini khat wei tuli ki PHC yang nei po Meghalaya de ba sosi kalong batang wei ubri la ni in charge ubadei ban shong hang ya shulong ban station na shulong umdon kat kum ga jing tip ga jongi kini ki ba penya jika karena trust ki bu tangin da kinong tray hang ni hapo kanik office ndre ki bri ki bala ban shim ka decision hajing sya pengilak ban keren ban penbet ya kani kam kim sim ladon ha kani ka jaka ki don syaba rebun ki penya ya kam ka jongki na Guwahati la ni ki penya tempo Bangalore te ngi wan mata kasi ban ya kendu te abang ngim ya kendu ngilak badon tangwe u kena u betre ya kani office tingla syo u bun mi ngin khang tala ya kani office mata kasi tak adu bekinong penya jong kani karena terus kinwan ban ya kendu ban penbet ya kani kam bangin taw ya kalak kelenti kena makan nomlong ka kajing keta ya kini ki khalangut ki bri jong i ki we ru ki badan ar penyungut ki basha ai kini termination letter te kata kri jingwan ga jongi manta kasni hakni ga jaka nakaliang ga jong u ngiyo ban keren lomba ka phone wong ba upan por bangin ya kendu ban ya keren ban pensai ulo ong ru ngi ba kalong kendit kensan gani ga jingwan ga jong fi manta kasni tengi ngi ong bala da fi la ban le kendit kensan ya ka kamba life way trick pio kata ka city na ka sorkar sitrik la da ai ka termination letter ya kini kinas tengi ngi mla ban le ing ya ban wan kendit kensan na mar bangidang yo jing tep manta kasni ti la dau kwa la da kinong penya jong karna trust ki kwa ban ya penbet yang ni kam ki kwa ban ya shong markmat ngi long ki bakloi batat hadu bakila ban penbet yang ni kam so bakani office ka jong ki dei ban khang na makam don jingmut be pinwan ban kamai spa nang ni na po ri jong i hamta na po khasian jaintia ka sorkar ka siwi ki da ki krur ban penya ri ki khna ki jong i ki ban yo kam pin chu sha kin shu be hasiteng jong ka service sa jong ki kolong ke iki ke mangim la ban penyang bala da karena terus kadang ya beteng man le ya kum kini ki kam nakaliang jong ka seng ngin but din ya karu kom trekam ki jong ki hakini ki khat wei tli ki PHC kala dangi lap bakile bakalang ngim ban si bandawan ka sorkar ba ya kata agreement ka ba karena terus kaya te ba sorkar ka ban weng lam ka sorkar kan le ki wei pat kila kilti Kahnyau Trap Integrated Territorial Organization hitu hakasngi lai tarik uyayong kala ais ngo bhabat pelat patba ya kakali kit medyap na gabanta ka thany melim circle ya kani kakali kit medyap la play da kanong thok khubor kong Evangeline Dakhar hakajing don lang president ka seng hitu ba don bok Dakhar uba don bok Dakhar habakran shikilat pathai khubor ula ong ba kajing pelat patba ya kani ka ambulance kalong ru kum kadak kajing rakhe kajing dap arsnam jong ka seng Ulai thu baya ka seng hitu la seng haus nam arjar arphuwei bat hakini ki arsnam ka seng kalayo ban pelat patba iki kali kit nongpang ka wei haus nam arjar arphuwei bat arteli haus nam arjar arphuar kani ka jing pelat patba kani ka mortuary van ka long ban ai ka jing shakri ka ba khambha na ka banta ka ri pat ka jat ban reu ulaong ni ka klimat ka bamanta ti
kajing wan jongi hinim takasngi kalong hakajo ko por kum ka dak kajing reki jong kajing yai denti ko mamay rubaar dani second anniversary jong kaseng naduk balai seng ka ulai tarik April arjar apoi bat mentakasngi kaseng jongi kaladap ars nem kenti hakjing yai denti jongi hakban ai jing sekri ya ki pradok prasnam apok kabri nyotrep bat hakajo ko poro mentakasngi kadai kasngi kema kerpang kum sibenta ban kenmau ya ki isu bat ki kelenti kimile yai nabaro arteli kisnem bat hakajo ko por kan longro kasngi kebangin IT ya ka mortuary kebaka seng kala depan penbit penbiang ban IT sya kawai ke circle ke badon hene po sor silong sya ka melem circle ban penyai ya kani ka mortuary ke kali kit menyap mentakasngi te ingi sungu tenar sungu keben sibun ba ya don lang bet i kong iwan dakar i balong kum i kong san ban IT ya kene ka ambulans ya ki niki para dekot jongi sya kemelem tingi I play kong iwan dakar ba ya keloy ban ya don bentalang ban ngi hakene ka program ba mentakasngi hakene ka janmet hakene ka jaka Kinong alam kah Nyautrep Youth Council HYC na Riboy District hapo kajing alam jong General Secretary uba Tony Shilla kilalet mar ban ujor syakibor badai kmi ka Civil Hospital nongpo hadin bala keno bakaladon ka jingkren tomet jong kawe ke doktor persya ya we urang ba breu ubalit wa jing sumar Hakajing let kendu kinong alam ke HYC hakalai tarik uyayong ya UDMHO Riboy District pat kumjuru ya ka Dr. N Sangma Medical Superintendent ka Civil Hospital hanongpo Karkum kajing thu kinong alam ke HYC laong ba utay urang ba ubalit wa jing sumar ula sya kren tomet hakawe ke doktor hakate ke hospital hakamir jang kalai phau tarik ula BRR hajar arpulai bar ke HYC rengkat bat ki dekot klem penslam mareyo jing tip kilalet kendu ikite ki arngut ki officer kate katenat Hakabayade bakate ka jingja nakaliang kate ka doktor kala kren deki ketien ki bapen sngosi uta unong pang bar kalapan ma bru na uta unong pang upala sngohun mensim jerut na kane ka jing esuk To hakane kasngi nakaliang jongka HYC Riboy District hadin ba ngilayo ya ka wei ka jing ujor naki nongsong snong jongka ka Riboy ba kabalajia hakalai pau terik kata hakapor menmit hadin ba uladon hapdeng ka jing sitom ka ba jur ba te hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne po hanongpo te hadin ba ngilayo ka complain na une patient lane unong pang ba kadon kajing ya herjing mut lane kadon kajing ya kajing sya kren tomet ha kinong sumar kibadai kiba employ lane kidai kiba tray hapo kan ka civil hospital dan nakaliang kum kaseng hadin bangilayo ya kajing ujor ngila wan banyak ya kan ka jingjah kapalajia katai kasngi rengkat bat basitom ha katai gamet ngilayo banwan ya kenduk mata kasngi ngila ya kenduk ya UDMHO ngilai kenduk ru ya i madam MCS bapet ya kaneka ya ki staff hangne po civil hospital nong po te hadin ka jing ya keren ngila poi ka jing ya smutu jing mut kadai na kadau hi ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren to met ya kinong pang ha te gamet ya urang ba breu ubadai ru unong ya lambis nong ubadai ru urang ba ubale se ubala burom da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanre klempoi perkat anda ulapoi hakane ka jaka usak keren tomet lane usak keren kum badai ya ki kelung ki kena lane mai hakata kum badai ya ki kelung kena mah ngalap nong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngilapoi so jinga sutu jemut bat ini i doktor ila apologize yang i kum kaseng bat kum juru ya ita i patient iba don bewar rangkat lang bat ngi bat hadin bangila skap thu bah na ka jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadauhi kadai naka jingkhia jong kam nama arpusau kanta idontang ini iwe doktor ibatre hakate ka department te kum kaseng hawat ni ai khuble yaki nurse yaki staff baro kiba ai kata jing syakri ka ba paka lane kila trisitom ban ai ya kajing sumar ka ba paka yaki paiba nongsong snong kiba wan ban pa sumar hakane ka civil hospital nongpo te kum kaseng kwa hi khantiat ba ngin kontu yaki staff jong kana ka civil hospital hoi la bunsen ngila jiyo yaki complain ka ba ki pajba ki thu angi ba kidon kato kana ki staff ki ba kim ju nang ban kren la ne kim ju nang ban respect yaki patient
dari halor kata kan mi kentu ya kini ki staff jangan ke civil hospital nongpo ba kide ban buram ya kinong pang namar kan ke hospital jong ka sarkar ka baru upai ba ikmi lenti ba kini yo sumar ka paka na kan ka hospital namar kumbangi jiyo sngau sheneng serum ka bagi ong ba kam that ban pak sumar hapo civil hospital nongpo namar ba ka behavior joki kam dalong ba bon kibabon di wan day ka jing bamanse tingim kwa ban yo sngau nang ne khmat kum kita ki komplain kum kaseng kumbang layo hakini kisngi ke baladap maswa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin sa lejru ban ai ya ka jing tho cha ka sarkar hakabidai bat ka jing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang lan ngin hap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kumbalong mata ki doktor ki basumar ki nokpang ki duna shibun batang marwe ba insyakri arp sa konta kadai sisa ka jing khia tinggal ai kublai yakini ki doktor ngai kublai itu doktor bel ai ka pensai ngi menta kasngi bat ngi scam ba pedang ai ba pedang la sisu ban ai ka sakri ki jumpi ha ka dai bat upai ba nang ne khmat ban agal yang kaseng he insya sempat ya dakiwe par isenjam kata kalong bangisa ai ka jing thwa ka sarkar ba kin wanra lanaken bu kin wanra ai ki doktor khambun hakane ka hospital khanang ba kan long ka jing matoi ya upai ba nong sesong hi borok ko Ka parti NPP na Riboy District hakalai tarik uyayong kala penkup buro meki armut ki MLA ka parti halor ka jingjob jongki ban poi saka thong haka jingjit ban long kum kinong mi khmat pai ba na ki artli ki constituency ki badon ha Riboy District kini ki armut ki MLA ki bala penkup burom ki kenthop ya u MLA ka jirang uba sostinus sotun badu MLA ka umroy uba daman bai lamari Hagane ka sngi jing penku burami kini ki armut ki MLA lasa khilang da ka jingdan rengkat u MLA barim ka Omsning uba Jason Maulong u MDC ka Jirang uba Victor Rani u MDC ka Umroy uba RR Kharbuki u President ke NPP Riboy District uba Bu Clement Maulong uba Shampang Lungdo bat kiwei kinong yalam bat kinong trei jaka parti NPP na Riboy District Bandung mensin namar kapor kanang bun kumbangaong namar kapor kanang bun sagwero kanig election jong MDC Arjar Posaro kanang don hi Ahmad tenginang ya tresitom hagani ka election MDC Kabansawan kawero makwa kanong ka jingjop ka jonga kade ka jingjop ka jong pi hero baro namar ngangawan ne ban job ndere nga job tang banta ka umrah konstituensi hoy ngahabi ban tresitom na banta ka konstituensi ka jonga kumbaki ang hapan biang swa igi khon ikti la jong hari na dapat ngimpit pat igi perlok prajor tangani ro kolong kumjo kumtai ngan penbiang penbaha ya ka umrah konstituensi ka jonga hiro bad hiro ya baro gawehi ya ke Riboy District ngin persang kat i bori bala jonga ban leba ban penkiu ya ke ne Riboy gari them ka jongi hi baro tengaro ngani ka por ngamdon de siboni kenten ban kren ngadon tang kendeti kenten ta sagawero ngakwa ban ai kublai na liang jongi pa jonga namari don hagamet ko bam koit bam kiare te imla ara ban don kar ban nga tengah ai kublai na liang jongi ta wadla im don rahanero ngangis gem ba kamensim jongi mangalang dahar kadon hi ban ngi hane hapo ko ni ka hol ta gani ka por ngaro ngamdon de siboni kenten ban kren tangini kendegi kenten ngakwa ban persno supi baro tengina ye kendo dene sakmat ngina ye trelang ngina ye de perlok ngina ye ke ye kemen ngini kendo semti singkin tangini kenten ngai kuble kulo pi baro so jise ni we pe we ya baro kulo kemen kulo pa bar ya baro kini kiri urang ba ke badan hagane ke stage ro haden bala awai ye gane ke program ro ngina ye sugle san chalale ki sem ki jongi teginang le bhangi aku jingim ke jongi nang bagi kam ke jam kemai ke jongi kublai sibon kublai sijaro Pada kitu ki khubon la poish ka bakun tar hadu banginde sembiang kublai sibon